Yaki mano yok nong mano kawai na kicing thok ya kabala thok da isar jeje lengkoi kapong hakapor bangayo I ya kicing ki kinong syong de madan hapok polis bejar bat kacing syak kendang kinong de madan ha kinong trai ka Shillong municipal board bat ki pulit ki magistrate ngajau mat ban perkhat bat sngokhia ya ki prodok persnam bat ngakeli halade balai ki chat mriu jongi hari lejong ki syak nyon bat syak lek beng kham tam ya kacing keren jot utu utrai dukan jongka ekonomi farmasi kat no ngapang kaman sim tip pause hadin bangai I ya ka kubor babon ki dukan layok da ki barcela bat ngai I bon ki license ru layok da ki barcela kan ni kala penlong yang ban perkat yaki mano bat yo nong mano namar bahaga jing yaki ngai I ki basyak tangon bat syak tan syak kenyat haki pulit Ditang ki khasi sudah bat ki barjela kim dadon tan hendrai mentapat hadian bagi seng ki nong ne badan kila pendap bat kongo ban mi napibi syacaka belas nak repang dak sarkar ngai I penban ki bayeng lain dei ki long kepa mamadia kat ba ha ka ki hala bat berten dak ki long keme khasi perta ya ka hok dak ki long keme ki jongi kat hadu bandap pek yaki ngala isneh bakadon ka cing sngokhia ya kacing syak yu roi ki paradok prasnam tiap anda ngai I matapat I kumba kacing ki thei kasi kadai kacing yo nong pat haki kepa mamadia bat kham tam lilai abang ngai I yai we kong I bayang slur banyak keren banyak saj nak banta utu khardeshana kat hadu balah syak khnyat bat syak ong haki officer jongka SMB pidon cing dei ayu kong bat uni ngim syem keren ya pi ong ki officer ke SMB ni keren yo ni ukardeshana sengap ki klem keren ye pi pose itu ikong han lain ban yada yau tu ukardeshana asngos ai ba pli ha ka cing ki bitar ki long kemikasi rasde ilong kemikasi hakmat ki officer bat ki pulit kat haduk bansya FIR Nesha register case kat haduk ba menta lahun ya ka cing penbek bat ke SMB lam bat ke sarkar yo syong suk da ki we ki bom dei pat ki chet penriu kacing thok kalau ong syuk ru kat bagi kasi jongi nginang tam banyaki bon menta kim yo ai kelesen ngai kublai ru ya kaseng khnam baklami khmat ban penpau bat dawa na ka SMB ban pan cingkhen ka nongut ki barcela ki yo ai kelesen bat ki bala dawa ru na ka SMB bat nak sarkar badai ba penyo lesen lut yabaro ki nong de madan bat kentang ya wai ban penkut ini icing thok jonga nga kentu bekerpat ya pi kilong kemekasi long ki bastat bat ri khoj ya ka chan kersya sumar khoj ya ka dok snam wat kemen to ho ya ka nong weng sisngi wat bia phong rai ha ka syong kha syong man baleng ong gumta namar ngalap badi I ya ka ne tang sukhandra trading license ya ki dukan jong ki barcela mi ki thekasi na kendong bat ong bat kam trai ba ka ne kedukan ka dei kedukan jonga ne ilok jonga Oi abang ong kumta ngamut ban ong barok ki thekasi kin long kumta ne ki yang yada ya ki barcela hendrai kan ne kamot bat ka tho ya ki tu ki thekasi ki bachum lien ban yang ban yada ya ki we bat ki chat ban riu ne ki barcela kan ne ka de ka ching tho balangkot jong isar jeje lengkhoi ha ka ba ma I ilasan sha kan ne ka channel ban pen pau ya ka e ka ba ma I idon ha po ka men siem ha ka bai dei pat kinong ne madan kublai shibun